Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka jingkenja kilinti singking nakathain war shanong ba jowai nakadaw ka jingkhang dam hakitayaw balalay kala penjar ngambiang ya ka may mariang bat kring ya ki merat banwan jengok ka ya ka nong ba jowai hadin potam kisnem bakila pher wir nakadaw ka roy ka par bat ka jingbon breu nado kini kisngi khendiat ki balalay ka jaka sa jong kipulit ka badan hadin jong ka thanat jowai kala kelalong ka jaka sang pengat jong ki shre ya uniu shre la yo ring da Reverend H Hamkhen Mormen hadin ba ulawan hajan ka yeng sa jong u hariat sasim yaw musyang jowai katanat ki kam khlaw leng ba ka wildlife division jowai kala ong bakidon bon tili ki shre ki ba shong basa harot ka wa bentudu ban la kenturu yaki paj ba ban empen shitom ne penyap yaki henrei ban penne pensa yaki Bukan, jauh dia.